khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar ka jingtad palat ki jhur mynta u snem 2021, kaba la mad jingeh ïa ki longïing longsem jong ki nongrep. Kumta ki nongrep naduh ka shnong Tynroit, Thadan, Mawlali, Mawber, Mawpyrshong, Thangsning bad Mawsam ki la mih paidbah mynta ka sngi ban pynlong jingïalang ha shnong Tynroit, kaba hap ha Mawkynrew constituency, kaba don harum jong ka Smit, kaba hap ha East Khasi Hills District, ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyrkhat lem ïa ka jingeh jong ki nongrep. Namar u kubi mynta u snem u poi tang 5 tyngka 1 kilo, katba ka sboh dawai ne urea ka poi haduh 900 tyngka shi byrni, kaba la ban khia palat ïa ki. Wat la pynthut u slap, hynrei ki nongrep ki la wan sha kane ka jingïalang ba la pynïaid da u Bah Distar Nongrum, ba la ïoh jingkren da u Bah Kansing Lynshiang uba dei u riew rangbah kane ka thaiñ, ryngkat ki riew rangbah, ki longkmie kiba la pynpaw ïa ka jingeh haba ki la hiar dor ki mar rep, katba ki mar bam kiba la wan na Shillong ki la kiew dor man ka sngi, khamtam haba dang ïaid kane ka jingkhang dam kaba la buh jingeh ïa ki paidbah. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u Bah Kansing u la pynpaw ba kawei ka longkmie ka la pyntip sha u ba ka bai shah sumar ïa u lok ha kawei ka hospital ka la poi da ki lak, hynrei kam lah ban siew haba ki mar rep kaba ki la rep kim lah shuh ban die namar ba la hiar dor palat. Nga wan hangne kum u briew shimet bad ym dei na kano kano ka bynta, namar ïa kane ka jingïalang la khot da phi ki paidbah nongrep, hynrei phi la shu invite da phi khot sngewbha ïa nga bad nga pdiang sngewbha, namar nga ruh nga sngewthuh shai ba ngi dei ki khun nongkyndong bad ngi dei ki khun nongrep kiba im kiba sah ha kane ka thaiñ bad ha ka Mawkynrew la jong ka jong ngi. Nga sngewthuh bad nga shim ka jingbahkhlieh ban ïatynrong lem, ban pynsngew, ban pynsngap ïa kane ka sur ka jong phi sha ka sorkar jylla ka jong ngi, ïa ka jingeh ka jong phi. Bad nga sngew shuh ban ong, nga sngew ban ong ïa kine ki riew rangbah kiba la ong mynne, ngi la dep ban pyrta shnong, ngi la dep ïa ka ban pyntip paidbah. Nga sngew ban ïathuh ïa phi, ka don ka jingshah byrngem, ka don na ki liang ki officer ba ki ong balei phi leh khlem ïoh permission. Nga sngew ban ïathuh ïa phi, wan ki heh BJP hangtai ha sor Shillong, donkam ban ïathuh balei ki rup paidbah, nym ki nongrep jong ngi don na aiñ. Paidbah, kane ka dei ka test ïa phi. Wan ki heh ki haiñ hapoh Shillong, hapoh Delhi, mane ma jon lut bad lada don ka jingïalang paidbah ki nongrep ha kyndong, ïoh khubor lut, phi ïaleh aïu hangto? Dei ne em? Dei namar kata ka daw ngi im ha ka juk jong ka jingsynshar kaba ngim lah ban batai ba ngi don hapdeng ka hok kti jong ki, ngim don hok shuh ban rai da lade ïalade ïa ka hok ka jong ngi ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ri ka jong ngi. Paidbah phi, kane ka dei ka por kaba ngi hap ban phai tang sha utei uba da jrong, uban bishar ïa ka hok bad un bishar ka jingshisha. Dei tang uba da jrong uban pynim ïa ngi. Lada ngi la shaniah ha kine ki nongïalam jong ïa ka sorkar jylla, kane ka jingim jong ngi kumba ka long mynta la long kumba teh da ka sawar ba u mistri u pynshad ïa ka, bad kato ka sawar ka shad na ka shad bad kam tip ha kano ka lain kaba ka don. Ka jingim jong ngi ki nongrep kumba ka long mynta ka long thik ha kata ka lain kaba ngi im hapdeng ka jingkieng bad ka jingshaiong namar kine ki jingjia kumba la dep ïathuh mynne. Sngewsynei lada ngi pyrkhat ïa ki snem kiba la leit noh bad haduh mynta, ka crisis lane ka jingjynjar jong u nongshong shnong jong ka Mawkynrew bad ka jylla ka jong ngi bad ki nongrep ba ïeit khamtam ki la mad ïa ka jingjynjar. Shuwa ba ngan wan sha ka point kaba ngin kren ïa ki issue jong phi, nga sngew ban ong, ki la kren mynne ïa ka jingeh ba ki khun ki kti mynta la pass ïa ka matric. Ki khun nongrep, ki kmie ki kpa ki trei shitom. Hynrei mynta dei ban ïoh ban thied ïa ka mobile ban online, ban ïoh ka pisa ban ïoh ban siew admission. Kane ka dei ka jingkylli kaba eh ïa ki kmie ki kpa. Kaba sngew shyrkhei shuh ka long, dang ha kine ki lai sngi saw sngi hapoh Sohpalker, ka don kawei ka longkmie na ki thaiñ Tingling kaba la phone ïa nga, ka ong, wan sngewlem hangne hapoh hostel. Bad nga la leit bad ka jingjia hangta ka long ba ka poi ka bill 1,09,000. Bad ka dei tang ka briew kaba duk bad kaba im da ka rep ka riang. Ka don ka smart card ka ïarap 30,000 bad kata ka bill kaba ki don ki siew 40,000. Nga ka shi la khyndai ka sah la kumno sa 39, nga ïa kin ïoh ïa kane ka pisa. Ki ong ïarap haduh ban pynsiew ïa nga. Nga ong wat shu ei, ngan ïarap katba lah. Hynrei katne ngan ym lah ban siew ïa phi. Bad tang kawei kaba nga lah ban bah khlieh ïa phi ka long ba ngan pynkren ïa ka hostel ba phin siew hadien katba phi ïohsngew ban kin pyllait noh ïa kane ka met lane ba phin ïoh ban leit sha ïing. Ai nguh ïa U Blei ba ki shah shkor ïa ka jingkyrpad ka jong phi la ïoh ban leit. Ka jaw ka ummat ka long kmie brok hapoh hostel. Bad nga kylli, phi trei aïu, phi rep aïu? Ka jubab tang kawei ka ktien, u sohlah ngi don bun bah, hynrei ym don ba thied. Ngi don ki nongrep bad ngi rep kiba bun bha, hynrei ka ïew kam long. Mutdur paidbah, kane ka jingjia lada ka jia ha ki khon bad ha ka ïing jong phi, phi shait, phi khlaiñ, phi bam, wat hapdeng ka jingtep jong ka rep ka riang. Hynrei lada jia ba pang shitom hostel, lada poi ka bill kaba kum kata, namar shen la thiah pang ngim tip kaei ka jingsumar kaban jia. Jia kum kata, shano phin ïa pan ïa ka pisa bad mano ban siew ïa kane? Bad lada phi pan ïa ka ram para nongrep ruh, namar la ïathuh Mawsiang Lut, ka la long ka jingeh kaba khraw. Dap tang ka jingjaw ummat, dap tang ka jingsngewsih, dap da ka jingthang, namar ba ka ïoh ka kot jong phi la shah ñion beiñ bad la shu i beiñ, bad ym don mano mano na ka liang ka sorkar jylla ka jong ngi kaban peit ïa ka jingeh ka jong phi. Hynrei ka sorkar jylla ka jong ngi ka peit pynban, ka pynbor ïa kiei kiei kiba u paidbah u don ha lade ban rai. Kata ka dei ka fundamental right ka jong u paidbah, ka hok jong u paidbah. Hynrei ki klet pat ïa ka hok jong u nongrep ba u la trei, u la jaw, u la sep ha lyngkha, ki khlem phai ïa kane. Ngi ñiangkret lada kren ïa ki nongrep, namar kiba bun ha ka sorkar jong ngi la ka long ha ka jingsynshar kaba kumno kumno. Hynrei u nongshong shnong u dei u sohpdung jong ka jylla ka jong ngi, u nongrep. Da kaba ngan kren ïa ki dei ki ktien, ki ong ka rep ka riang u pyllun jong ka roi ka par. Bad haba ngi ïoh ban synshar ïa ka jylla, phin ïa roi, phin ïa par. Kane ka dei ka la poi sha. Nga ïohi ka jingkylla, bad kata ka jingkylla ka long la ïa par ha madan. Bad uba nang kiew u la nang kiew, uba la nang heh u la nang heh. Hynrei ma phi ki nongrep, kumba ka long mynta, phi la par ha madan. Dei ne ym dei? Dei namar kata ka daw nga kren ïa ka jingshisha. Bad kane kam dei ka political interest jong no jong no. Bad hangne ngi wan kum ki nongshong shnong kiba don ka jingbakhlieh ïa kane ka shnong bad ïa kane ka thaiñ bad ïa kane ka block kaba ïeit ka jong ngi. Nga wan hangne ha ka dur jong phi ki nongrep, phi khot sngewbha ïa nga ba ngan kren ïa ka jingeh ban pynsngew ïa ka sorkar ba ka sorkar kan phai khmat sha phi. Kaba ar ka point nga kwah ban wan ka long, ki ïa kren mynne shaphang ka jingtap u kubi, shaphang ka dawai urea. Kine ki point kiba khia ïa phi. Kaba nyngkong ka long ha kaba ïadei bad u kubi. Dang mynmiet nga phone hapoh Guwahati ïa uwei u paralok jong nga u Marwari uba shah ïatreikam. Nga ong ka dor jong u kubi hapoh Guwahati ka long kumno? U ong hangne ka dor jong u kubi 1 kilo ka long 30 tyngka bad haduh 40 tyngka. Kane ka jingeh jong ki nongrep. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phai sha ka urea, te shuwa ban phai ïa ka shu urea, nga phai ïa ka association kaba phi kren mynne ba ka wan ban kut dor, ban ong ïa phi, ai tang kata ka dor. Nga sngew ban pynpaw sha phi, nga shim khia ïa kane. Mano ba don kti hadien jong kane ka association, mano ba don kti ban pynïaid ïa kane, ngan shu ïathuh ïa phi. Ngan sa kynduh ïa ki bor ba halor lyngba ka Joint Committee jong kine ki rangbah. Ngan sa pyntip ïa ki ba kin ïathoh kawei ka jingthoh lane ba kin wan ban kynduh biang ïa nga shisien ba ngan kynduh sha ki bor kiba halor. Ba kane ka ïew ba ka sorkar kam dei ban buh ïa ki middleman lane ki association ban wan kut dor ma ki na ka bynta ki nongrep kiba die ïa u kubi jong phi. Phi hap ne em ïa kata? Bad hangne nga kwah ban ong ïa phi ba kum ma ka long mynta, kaba nga sngewsynei ka long ba ka hok jong u nongdie kam don shuh ha ka hok kti ka jong phi. Ïa kane na ka liang jong ngi, wat mut ba kan kut tang hangne ka jingpyrshang, hynrei ka dei ka dei ka jingsdang kum ka jingpynsawa sha ka sorkar ba ka dei ban phai sha ki nongrep, ym dei ban phai sha ki kontraktor, kam dei ban phai sha ki businessman, kam dei ban phai sha ki briew kiba la bit la biang, dei ban phai sha ki nongrep kiba im da ka kyndoi jakpoh ha ka rep ka riang. Bad ba phi pynleit skul, phi pynleit ïa ki college, ïa ki khun ha ka jingnang jingstad, dei da ka rep ka riang, dei ne ym dei? Bad nangta shuh shuh nga kwah ban ong ïa phi ba ha ka jingïaid lynti jong phi ki nongrep, nga sngew ban ong lada ngi phai ha ka urea kumno mynne, kane ka urea ka poi haduh 1000. Bad 1000 ruh shitom ban ïoh, ki ong la lut ka urea. Dei ne ym dei? Bad mynshuwa ka don tang 500 lane 650 lada ngam bakla ha kito ki por. Bad nga dang ïaphone ruh bad uwei u paralok jong nga na Guwahati ïa kane ka urea. Ki ong ba kane ka challenge ka ïaid nangta na Assam sha Silchar. Ka Meghalaya jong phi ka don ha kata ka crisis kaba ki ong hap shu ïadie brak. A nongrep bad jong ngi, sa katno phi dang im, sa katno phi dang kyrshan ïa kane ka kam rep jong phi, lada ka long ha kane ka lynti. Te ïa kane nga kwah ban ong ïa phi, kum la ka dei, kan ym kut tang ha ka tyndong jingsawa. Ïa kane ruh ka don ha ka dohnud bad ka jingbakla kaba ki ong ka responsibility. Ngin ïatylli ïa u Chief Minister ba ngin ai da ka jingthoh halor kane. Dei ban ai ka urea kumba ka ju long ha ki por mynshuwa. Bad lada ka sorkar kam sngap, lada donkam ban ïalam paidbah ba kin hiar, ba kin kiew sha Shillong na ka bynta ka bit ka biang jong phi, lada phi shaniah ïa ka jingïalam ka jong phi ryngkat ka jingkyrshan, ngin ïa don lang long kiba la pynkhreh lada ka long sah ha kane ka bor.